Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kajing nang yai snew shabapa latput jangka surok nong kasen mau go ngai East and West Khasi Hills kalapan lang shisha ka jingta ya kayat ka yang jongki pat ba halor ka ka surok bat hadin ka jing ut jing nam jongki pat ba nong let no one haga khat khandai tarik ubanai nai tong arajar arpawar ka Federation of Khasi Jaintia Angaro People nong kasen union haga jing lam u president samla firstborn John Marngar ringkat ki paradkhon Kalapan long ya kajing jurem batlet banyak kenduk ru ya USDO ketenat PWD Markasa Subdivision. Laong ru ba kajing sniu jong ketika surong kalawan rak ru ya shibun kijing e. Kamtam ya ki kali kamai bat ki kali kit mar biskon. Kamtam menta kadai ka ayom biskon ya ka baki pat ba ki ya kamai jakpo na uni umarem. Shushu ka jing sniu jong ka teka surok kawan rak jing e ru ya ki khna skul bat kham tam ya ki bapang basitom bat don ru ki kali he ki bala sakut teng ha ka teka surong namar ka jing sniu Laong ru bahadian baka FKJGP kalaya kendu yo USDO ka jubab ka bakiyo kalong banna kaliang jong USDO omdei ba uklem le AA Henry ulade ban pha ya kamang pisa na ka office halor kani ka surang bad hadu menta ka office kadang ap ya kajing menjur na ka sorkar lakan ai ni em ya kamang pisa na ka bantam ban marmot ya ka te ka surang Wan hang ne ban panjing ban wan ban jor ke jing ujing nam jing pajba habai de ka surap na nang pi na po nokse shadu mokongoi te wa ni kaseng FKJP artat ba bunangi de trashnang lai i ni sakila dala ki jong kikmat ya ka jing e ba ki nongsang snong bat kisnong para marjan kia kendu nomor bun sin ki kali kila sakut apa dengan surok nomor ka sniu palat te kamtam ya ha form ta badeka ayom biskot te ki i kali kakta ka kamai kaji jongi trasnang marbun nangi i im jakpo ha biskot te ladadon kejing sakut kali pedang surok kemot pa ka kamai kaji ru kelakta marwa kali kimiskar kimla suban yait na we letin marba mdon shortcut su kiba tang pham ba yait na po kasnong jongi ban poi besha highway te ni bat kit khot jong ha seng member jong seng bar khoin menta singi lawan ban panjing sai ban keli hak bai di berkaneka surok badak kadon neem ka sanction maneka proposal mo ta hadin bakaseng kala debani kendu ya USDO hapo ka office trikam jungu te nakaliang jungi ngi sngau den bok sibun habangi sngau ya ka jubab nakaliang jung USDO ba halor ke jong ka surok ba kelas new wa hadin jong ki sakut ki kali nakaliang jung USDO umdei ba u sengap menti Henry ulaya i la jogi khmat namar ba man ka sengi hi uya nanti na kane ka surok bar kum juro na gilang jogi nusunong ma gilang jogi la sakhi hi ka jis niu jogi surok te ka jubab ka bangiyo na USDO ka long ba ka proposal na gilang jong ka office kala de pha te Henry ka song stang aka sanction na gilang jong ka sarkar ba kala ban
penpoi hakanu kapor rani kalaban approve hakanu kapor habede be kani ka proposal bagi lapha nagleng ko office di nagleng jungi ngi soban ai kublai sibun ya USDO ba u lapha ya ka proposal bat umdei ba usung kliti le usungap ndre nagleng jungu la tristom ini agi jing kublai u jungu ngai kublai ki pradkhot ki balaya sundran lang bat ngi menta asngi halor kani ka jing simkhia jungi habede be kani furok nagamta ki jing bha jing miat jong ki pat nyung susunong bat baro hi para sunong bamarjan.